Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakon Hanyotrep National Awakening Movement Khnam. Akajing lai yakandu yu Chief Executive Member jong ka KHEDC uba penyait sings mentaka sengi kakhatway terik ukula lingkot arajar arpusaw hapo kajing yalam Working President ba Thomas Pasa kalawan ra ya lain tili gimat kibadan kam hakmat UCEM hakabale kren hakabade bat ka Khasi Hills Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Act arajar arpuway hagaba hagani kaan kan ailat ikipat ba ka jela bakin penrung kerteng no yala ki jaka ki puta jongki hapo ke district council bat lada ki dankam ni ki jing dankam ki bedai bat ka bangru kan pensuk yaki uba Thomas ulaong bakum gani kaan ladai ban wanra nadu ki por ba menswa Henry Hadin nyo post nem ka jela kala yo yakani kaan kabala ban penskem kabakat kum ka jingong jong ka district council kaban la ban long try hagabe dei bat ka khendau ka siam ban nakaliang ka seng ka lapen pau ka jing sngungu yu ba HS Shla CEM barim jong ka district council badru ya ka district council hi barok ka wei kibara sandur ya kanika an hapo kanika an labatai kumno ban penrung kerteng hapo ka district council badru hagabe dei bat ki dor ki mur Henry ka jing ujor ka baka seng ka yo kalong halor ka jing bam ya bet ka kam bat ki pat ba ki don kam ya ka dulir penskem na ka benta ban yo penrung kerteng hapo ka council ka bala ban yo na po ka hima bat ki jaka ba hapo ka 1000 square feet ka dor kalong 1000 tingka bat ki wei pat ki dor ki bakat kum ka jing don jong ki square feet jong ki jaka Henry ka hima pat minta kala shim da ka dor ka bahe nakaliang ba Thomas ulaong balada ka hima ka shim hakador ka bahe kibabon ki pat ba kin lej penrung kerteng no ya ki jaka jong ki shak office jong deputy commissioner bat kani kan sa penyap no ya kani ka an Tili himat ki ba kham kerpang le se ki ba khata bet yo pat ba te ngan subri VP kawe hedin kawe beneng kong ni la pensmeu ha CM ha ka ba dei bat Khasi Hills Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Act arajar apoi pi kene ka an ka ailat no ik pa ba menta bakin register ki kendau ki jongki hapo dis council kanu ba haba ki don kampat de kinu don kampat ka bang ru ka pensuk no kuma kalau menta nama ro kene namar jo kene ka an insya Allah ada banuan la kham shwa ba hagi post na menswa Harin nyo pusnem yo kumi kene ka an ka ba ngila ba scam kumi ong council kalong try ka ndo ka siya kaning sosi bakla slam ning so komen bakal awan pada ikemau ai buram iba selai ba sainduri kani iba bampu ai luar belai ban ai buram ya ka KHDC kabla sainduri kene ka te kene ka an hi ka batai sapang kumno ba pin register kendo siya ba council ka batai sapang kita kidor ter Kena ngilap pada ngiyok kau bikin jual kau komplain pada. Haba ki pai ba kilip ban sim ni kikot dan kam. Ma. Nah ada kedai ni kidor bar strong, kidor bar right, kahima ban one register pat ada council. Padan kajing let's say kajing bam yat bed. Nomor kene ka akhi kalak batai ba kahima katno kalak ban sim. Karai kat no, kahima kat no, ada council kat no kan sim. Kamu suai niksana. Kawai nak ikut ki badan kam. Ya ki pai ba bakin register ya ka jaka ka congki hapot council, ki hap dan ya kata ka dulir pen scam. Ka ba hap yo no po ka hima. Te kani ka ak pada ka ong ba ya ki jaka ki ba hapo 1000 square feet. Ban yo ini ka dulir pen scam ka dor kri 8000 tengka. Ya ki jaka ki ba hapo ka 1000 bat ha bo ka 10000 apa dengan san bat 10000 kadai la 1000 san sepat tengka ter ka don ki dor Henry ki don ki jingkut pada ba menta pada la da ki paj ba ki le ban pan de kan de ka dulur ban scam na kahima pada kasim da ka dor ka ba he ka ken be de ka square feet te kani ka penjenjar ni so thu ba ha kapor bam don kani ka an kahima ru ko ju register ki jaka tengam tip ba kahima kasim kata ka dor square feet ka dor ba he ban pen register ka jaka ne ban ai tang ni itai dulur pen scam te ka jing pen sai pada kadingane
ba namar ba kani ka an kala don kahima kam don chu kamla chu ban register gi jaka hab register be Port Council mar kalong ka ba sosi ba lada ujo breu ya ka jo ka jaka u hab register himaru register hapo ka council ru ka jing lut ka babon te lada kadon ka jing jerwat ka jing syak pentut jing syak penuen te bakum kini le se gi babon gi ba kini register ro CDC office te ka jing wan jo ka an pada kayap no te na kalyang apa dei ba kani na kalyang jong iba niat CM ila ong ba kinsa sim kya ba ini kam bat kinsa communicate pada bat kibor beri pai bat penbaik ya kani kajing rura kendiat bat kajing ya kan golong bersiswa kalor kani ka mat benukok nadu arajar khan rio na kapor taki totally kisen ngilai kendo ya kibor jong council banyak keren ya kawai ke benta ke bakerpang ba kum ke council kata kipai ba pres lak ke bor jong ni kira kemau bang ka khanam kila juikan bas pangkat sispa adu pran 180 rule banch pencai pai ba ban stop pai ngene ka sispa adu pra 80 rule kepada ka anjung ke council ka keren chapang utau boreu ubodon ya ka hok ban tabot ke council kapatai manu bala ban tabot council bat hau arja khan reu ngilap ondang ngilap pulih bai kene kaan ngilap ba let's say kampat biang bat ngilap tho Charles Council bagi ni ban pen scam no ya kene kaan ini ban pen scam dagi kentin gi basai ba datang ukasi ubala ban tabot Charles Council kena ba kanum dan kajing ya kajing huri hura kena bang ini miap ha ladadan ba ujor sibo kaying kasiri ti kini kaan keberin langsung pentip lang pai ba ka ongum no hakasis pa arhu pra edirul manu bala bantai bot ke batai kumne kini kaan keberin kum bakalong menengkong dei bandai utau Indian citizen kabar udai bandai khat pras nem seneng kabalai udai bandon ha pedeng kam met ka bakoi ka bakhya ka cingmut ka babej kabasau pada dei bandai utau bureu ubala sya penrem hakaying kasiri lene hakano gono ka ai laki daw ke baper Henry ke basausi kalong hap po jong ata para kila tho lan supuli pi kum kalong kram bangin sutulang provided that a person not belonging to the scheduled tribes as specified in part 12 of the presidential order 1950 as amended up to date shall not be entitled to vote hadu ita dan suyaham iba hadin ita pada kentin ke wan ra kajing ma ka baong unless he is a permanent resident of the district kapamun kane ka an ke barem ko ong ba ubam dei ukhasi Henry udai permanent resident ula ban thabot te hatrai jong kane ka paragraf ada haka section sispa arupra 3 kabatai kamut ayu atau permanent resident haba batai pada ko ngana ba uno bureu balasa khadar senam seneng ura de permanent resident ting yu in kaleng jongi da doa aja kan reo bakar long ka bam kacing ma ka bakara ba kan ni kacing khang kampat scam ngala ba dong kacing khang kampat don hiru te kan ni kan pensunjor kan mara kacing ma hakipor gi banwan te na kaleng jongi ngila ya keren bat KCDC bat penyai si yang berdrom bat ngila ai kecing mut ba ngiri ban amen no ikan ni dakabab besuk lang iwei iklos ibat thamai kapan batai baik ba buat la ban tha vote hak discount selection udai bandai baik nak ajak berdiri khasi kelas saya kedar kabar men badang yang ba ini kentin iba kemangila pule mena hadin ketua kentin entitled to vote so ya kan ini kentin ba hadin pada unless he is a permanent deban delete no baro deban delete no I full stop no hadu itu vote ladap nang tak pada ya kan ini kebentar pada ke babatai kamu ayu permanent resident ru ban penduk no tina kalian kacing dokumen kalau ba hadin bagi keren kan slam ba di ba penyai ba CM jongi
iru iong hiba kani le si kadai ka bang idam kambang ko benri lang i song hang ni apa di council lang i mla ban pembe ya kani kam don cumut ka de na kalian ka chong i ila ong ba kin sim kya ba kene ba don kam bat sispa na ka sispa persen kadai ka kam ka bala dai ban le no bat na kalian ka chong i tu malai cumut lang ni ba penyat sa DCA minister ngun si kendok in sapa ba ini ban le ya kene kam ploy kana ba ka jing sao kan muat nalor gitu art lagi mat kiba working president jingi ba Thomas Pasa ila ai ka jing SHP idon sekali ka wei ka mat ka ba ni kum ka telefon ya ka ba gilas ngodon kam bani kan du kerki ya CM ba penyak sing sim alor ke bete ba kani ka trading license kat kum kani ka section 10R jong ka United Khasi Jantia Hills District trading by non-tribals Regulation Act Rais Pak South. Kaya ngi ngotanat ba kajing keduk jengi bat UCM. Kalong ba kaya kajubab ke bengyo ni kalong kum kajing pen scam syuk ya kaya ka bengyo pen keren bat kalong ru kumju kuju kepor kalong ban pentiknai kaya ka bangi dilawan ban ai kajing dawa. Hot ni ai kajing kersyani iru namar balai ba ilayat chakmat kajing dai ba trading license. Nreiban nang pen biang syuk nyawan bat ai segini kuwe pat kimat ki biadai halor kani ka trading license namar ngi iba mentagi bebun ki khasi ki jongi pamtang baki kerduk kam nrei ki lala ban trei ki bebun ki kam ha ki bebun ki benta te ban pen bha syuk kani ka bentang ni la ai jemut ya ki executive committee jong ka ha po jing penyak jeng ba penyak sing sim ba pin sange no la si sendon ya kajing ai trading license ya kiwe pat kijat benrio kamu dah po yodu po sorsilong hi bro kawe ha sning hanong po ha khana para bat ni ailat ke council bangan pe kiwi ki jakar ki kam ban ailat bet no tangi khasi jingi bikin tray ki kam ki jam banong isun kawe ru ka trading license cha kini ki jakar namar ngis ngutu agini ki jakar hi ki parari ki jongi ki khun samla ki jongi ki bekerduk kam kerduk jam di don kam bakin yo di kam kijam jongki dingis ngokemen ha bungi kendu badu CM badi la ai ngi bai ong ba insa syukia gini kebenta ban pentikna ba kajing isu ki trading license gini kijaka kan nomdon syu bat kajing ke pateng kan long bai tang hapdeng para khasi kata gede ke bungi kendu halor kini kebenta te ni kermen scam balang ba gini kajing kendu jingi bat CM ini i ba ki khun samla jengi ke bekerdu kam kerduk jam kimi syakmat ban seng ki kam ki jam ki jengki ba kitu berkhoi ki ba ladu jingkermen haba kani kan long ke jing plilat eki ya ka bakin yo ken ya ki kam ki jam jengki ha ka biade bat ka khi ke pateng kata ka ka benta ka balai ke yo bani keren ki dia kan lot ta te ngidon ke jingkermen ka jo ka seng ba ka e kani ka bangile keren ha ka ski ka benta kan urlong kumbangi angnut khnang bakan long ke jing mentoy ya kari bekerja penriu di kawai naring kita seng GE bat ngi bon ki complain bat ini ki briu ni ki we pat ki jaj penriu ki jiyo ban khai lai lut ya ki mar po khando sabar jong kari ke jongi ya singla ke sampel khamtam sa Bangladesh te kani ka penlong ya ki bebun ki khun samla jongi bakin du no ki kam ki jam jongki khamtam ha ka khai pateng ka bedai bat ka badai sabar kari tingi ngisgo ke jing kren ngi ski bar UCM ni laong bala kumnu na kalian ngi sekonsil tidai ban ai ki trading license ha ka biadai bat ini kinong khi ke blek sabar kari ke jongi tingi su kemen ngi ski bana kalian jong iba penyak sing sim bar UCM ila kular ba sim kiai kani bat ya ka ba in penlong ru bai gitu bar khat ki balik ban khi sa Bangladesh kin hab ban yo ya trading license namar kemengi i kini ki por ki balik no ngi i bagi bebun hi ki badai pat nagoi kajat benri kim ju sim ya trading license ndai sim tangi gui ki kot isla ki dia dei nakam tak tu kam di dei nak tak tahu kami ke jiki phalo kini ki parari ki jongi ki bakwa ban khai sa Bangladesh khamtam ngala ban ai example menakani ke jinggia po majai ru ke gawai ke bala penlong ini bangin smokiai kini ke kam nomor bebun ki parari jongi kimyo ban khai sa Bangladesh ilami sibun ki hori hura tika we na kidau ke bangi i laj na kidau na we kidau ko san kalong ki bebun hi ki de na we pat kajat benrio iba khamdon le sei kaspa ka pho ko mo ong no yo ban khi lai loi tika la penlong yi ki prari jingi bakin du no ai
ya kini kam ting kermen skemba o CM kumbala ya keren to kapor kini kapor ka bamta ba insim kya gini ka banta bat kawin lagi banta ka bagi we pat gijat bendi kini ang khayi gede banyo ya ka sending license kata gini ka we ka bang ya keren ka kini dei ba kini ka banta kita kata